ka kubor bakerpang jong kani kasngi Shapang kinong yalam baslur haga sensyar kadar Bleu dan kami kinong yalam baslur ki bompai shagadiang ne kamon Henry ki badon ke jingo I basyai ki badon ka nong rimblay ka jing tumu babaha klem ka jing mentoy shimet bar ki bayo I ka laway na mar klem ka jing penpau ki brew ki kenterno ya ka adong u prophet Ezekiel ukren kumne wong kumne wong try blay kordit ye kinong aplang brot jong ki Israel ki bapsa ya lede om day ye kinong aplang brot ban sai ki lang brot pi bam ya ka bakleng bat pi kup ya lede daw saiwul pi penyap ye ki basngat henry pim sai ki lang brot kinong syarai ye ka ri lani ka jela ki politician lani kinong yalam balang ki bom don ke jingkir kli ki bom don ka nong rimblay ki bom la ban yasha ki bom la ban don ke jing day jimut ki ba paria ya ka Jaidbynriew ki ba ya pait seng ne party ki bom bat ya la ka jutang ne ke jing smai ki bom sha ban pen bet ne ban bom ai lat ban pen I jingmut lem ki bom ngap ya no bat ki ba pensan da ka bo ong tang yo blay ki ngap kum no pila ban ngap yo blay la da phim ya ngap lang para briu kum no pin eat yo blay la da phim eat para briu kum no pin ko ngu yo blay la da phim la ban pen ko ngu agataga an ba pila ya menjur lang ne pi sukwa tang ban Pynsakma ke Jaidbynriew da ba pait seng ne party ne pait balang ka jing mahamu blay ye ki nong sharai ki nong yalam ki politician ki nong sanshar ki badai ban long ki nong up lang brat ka bamut lang brat ka ba kren ye ki Jaidbynriew lada pi Pynsakma ki lang brat lene ki Jaidbynriew bat pi ino ye ki klem da sumar bat kila sakma namar bomdan nong sharai kila kalalong ka jingpam ye kim ratklau baro bala Pynsakma ye ki kilang brot jonga ong try kila yait sakma shikilumba baro bat shikilumrit bajrong baro shishaken kilang brot jonga kila sakma halor ke khamat ke kendo baro tengam shom don weiru bayit laneu bawat natin jongki blay ukren lang bau prophet Ezekiel bagi brew jong u kire ki lang brot jong u baladagi ong bagi eat ki Jaidbynriew yidai ban eat ya kita ki brew ki balong ki jing tau jo blay ki balong ki jong blay ublay maham yakini ki brew kamtam yakinong sanshari karina jala yaki politician nikinong sharai balang ha kitab jo Ezekiel wong kumni ha kami ngan yale persya yakinong aplang brot bat ngan pan yaki lang brot jonga naga kti jongki bat ngan pensange no yaki naga bapsa yaki lang brot jonga lemne kinong aplang brot kinom yop sa shu yaladay tengan pelat yaki lang brot jonga naga sentur jongki kenang bakin nom yo jingbam shu ki politician ki bom sumar hok ni tray hok ki dong sanshar ki bom sumar hok le ne tray hok bleun weng no yaki naka shuki baki don naga kam baki tray kinam job shu aga election Shibon ba ki MDC kin nam wan pai shu shaga district council haga ni ka term banwan namar ka tinu try kan pendep ye ka eba la kren la da kim shom la sumar ho blay un wengno yaki nagata ka shuki baro ki seng san pertai kinong mi kmat pai ba lada ki le bom man ye ki lang brat u try modi ki Jaidbynriew kin ha pa ka jing bishar jo blay
Kajing pen ken jutang jo ki MP, ki MLA, ki MDC. Ya ke ai ka bakila smai hakmat ke parti, hakmat ki pajba pada khmat ublay. Daga kentin blay la kren habasmai. Henry la da ki kenri aseng. Daga jing shet syukor, bar ka jing ya Pynsakma. Ya ka nong kenti bau blay la ai ki bakin job. Ban long kinong mi khmat. Ban baki brew ki la jid ya ki kum kinong mi khmat. Penban lada ki Pynsakma no ya ki langbrot utrai. Da kata ka jing lepop. Bat ka jing rengkang bat ka jing penkheng no ya ta ka jutang. Ki pen lepop ya ki Jaidbynriew. Kini kinom like na ka jing bisharu blay. Wa MLA ka North Shillong. Ubala tekti ya ke jing jit MDC candidate naga constituency jong ukum pilat. Henry ula sanar penapat ya laga jong ke parti haki social media. Kalau pen kulmar jing mut ya ke Jaidbynriew, bat kalau Pynsakma yo pai lang jong belai. Lada kini ki ya baharu. Lada omweng ya ke Jaidbynriew. Haki jing bate EM ne menteri sorkar ken ya pat biang u Joshua nong yalam ya ki Israel hadin Moses ula penkat ya ka wa Jordan haka leadership jongu ula penkalon ya ka Jericho ka Kendro ka Khongkrom ba ka nongba ka Khongkrom Henry ya ka shnong ai u Sharem ka shnong ka Barit haba ya nujor ba ka Jericho ula ken bagalong ka shnong ka basok banjot ma ula pat nang kendiat ki sipai Henry ula wan yamrem hakmat ki nong shun na baula syajab ngalaban ongang ni ka MP election kalaban day kum ka Jericho ka MDC MLA election kum ka shnong ai Henry la daw Joshua umwad ya ka daw balay ki pet yam rem na gasnong ay kinom la ban job sa ki waypat kis im jong kakanan Henry da ka baule kum ni ula pen koy no iya ka basang na ka kenhun jongu ula job hadu life away ngut kis im hapo kari kanan haka jingalam jongu ba ula penyo iki kon Israel ka rikanti haka rikanan Henry Joshua kumunong ilang bastat but badap daw man sim jo blay ula duway but kali na blay balay kalong kumni balay usha job agasnong ay balay ngihaban pet yamrem na kmat kinong shot kumno ki brew kinyos ngaw sa pangjongi kisnong ki behe sa kamat kinom septing shu yangi kinyale yangi namar ki yos ngaw bau play umdon shu bat ngi namar ngi syarem wada kisnong ay kabarit pen banu play ula pen pau ya ka popo akan namar way brew ka kenhon ka pet yap na kamat kinong shun kinong yalam ka BPP kiday bantuway bat syajingit kiday ban long ki ba slur bat baklan kiday ban shem ye ka daw na ay gani gawan bat ban ko ye ka lada gani ka party tamay on bu aga liwas ni barim kan sabtay ka way gasni ka wan tamay kaday ban bu aga liwas ni batamay bakane ka jingsan shar ha Meghalaya ne India na marbala sujit nong yalam lene candidate lene EM ne minister ne officer tang bala recommend ki high level dag baklet lut ia ki qualities babha baro kan yalam shega jinjot kanehu ka sha complain ye ke jinjit VC ka MPSC social welfare Barki way ki baro lajan baro kitnat trekam jong sorkar kisha complain kishnong kitao kisha complain
Namar tang badai ubriu jong MLA ni minister. Kisha Khongkrom. Kila ban pensange ni ai ke scheme. Tang namar bala thung de ki minister. Hagakam kim buram shu ye ki officer. Pun ki officer kim not shu ban tray. Namar ki breu jong ki minister ne MLA ne MDC ki haras kat baman. Ki nong yalam ki ba khot ublay ki day ban ngau thu ha ye ke ji yalam ublay. Kat kum ka testament berim usim ju sanshar marway. Hasanda jong udon ki lengdo ban ki prophet. Kiling do ban aji kenya show blay ki prophet ban wan ra ka kubor na blay. Na lord ki captain sipai ban ki way ki officer. Day halor ka ni ka nong rim. Lada ki tung ki consultant ni ki advisor. Ki day ban long ki brew ki ba shifting yo blay. Ki brew ki ba don ka jinglong babha la ni ka jing hok bat ka jing kot. Ke jing yale persya yakin nong yalam. Nekran persya yaki kalong kumba ngikta yaga khamat ublay. U David, what about la your lad ban penyap your soul? Syam la le kumta. What about la kumat tang kendet ke jan your soul? Ula ngorem shikade haga jing tiplem jongo. Nabawang ngambit ban kita ia bola pensle utrai. The Bible ko ang menom kren sniu yau nong yalam jome wada kamra tia jome. Ka jing yalam, ka jing penpau hakin nong yalam ka wan na ublay. Day na ka majority, day na ubriu. Us imahap jong ki Israel la dia la de haka jingle ka basniu ban penyap yau nabat. Ban penlongi ki kun Israel ban mane blay tau. Ban kumta ban kenino ya ka nong kenti kari kenti jong unabat. Da ka jing aibuit ka Jezebel kari baman kabadai ka tengah jong. Na markani ya ka snamus imahap la jiliak da ki ksau. Kumba jiliak ya ka snamun nabat. Ka Jezebel ru kala syak peniap na jurong mala. Ki kon sien rang je un nyo po ngot la sha krai kli how captain Jehu blay la sar na ga ying jong u baro na mar ke jing mane blay tau bat ke jing dino yela de da ke jing le basniu bat bom hok kom tang apen kut ini ke kubor shakinong up lang brot kinong sharai kinong yalam kinong sanshar ki politician to shifting yo blay bu bet yala ka jong ka jingem makari kan long balakarku. Amen.